Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an Kublai phi baro kini kilong ki khubor bamda kasni ka district council court ba association kalapan pau ka jing maham ka bajur halor ka jing kiu jungi kam thau court house la an klembet per ki kam le kalyang jubor for Gary Hadian balalap yo we ubriu ubla shupendan kam jubor ka signature jung magistrate kabre ka kam sianti hapo section 336 jung ka bharatiya niyaya Sanhita BNS. Habakran nakilat pathay kubor Hachilong Press Club kasapira marbanyang General Secretary Kabar Association koong. Bagati ka jing perthalalap da judge ubaparu ban khod ika association manekran banshim kya kerki halor kani kam. Kadai ka jing kli jungi kum ka association kum kini ki kambe an ki penja burom ika kinhun an baro ka wei ong kamar banyang. Kala maham ting ikipat ba bakin husian na kibriu ki basyukin no bakin ki advocate kar bakim syam ladon diploma an ne license. Kini kibriu kat kum kabar association kila jushim kabu da ka bathau affidavit berkiwe ki kot an be an bat pinmin saw ya ka jingshania jong ki pat ba. Ka marbanyang kala kentho ting ru yabun ki CSC Common Service Center baki cyber cave ki bathok pat ba da ka bathok pat ba shabar ba affidavit don ya. Bathau kot slaan kat bahag jing shisha kim dan bor an bane kumta. Ki CSC kila tang bane ki kam online kibla iBoard da UDC kimde ki jakaan kimla banthau affidavit na kot slaan kalaong. Kala benrap ru bagi pat ba bon ki sha thok bat sha di ksiar dua habalet ding bagi agent lani ki jaka bam dan license. Kat ba kalat kababiang kalong banet bet ki advocate baladon bor. Wala kabar association kalong menta kala day kam ban file FIR nreki executive members jungka KHADC kila shimlan ban tokit halor ka jingpan am signature. Kabar association ka kentu ki pat ba bakim day ban yalet syaki agent CHC lani cyber cave halor ki kam an nrei ban net bet syaki advocate ki blodon bor bala itu da kabor sinsha. Ki advocate ki day ban syakri one bet syangi wat shim linti be an nani linti ling bagi jingpan na thong la kerpar kamar banyang. Ka association ko ong bakani ka sunjam kare ban pentelun ka jingshngan pat ba bat ban penduna ya ka jinglong kloi ban ne be an da ka ba penne pensaru ya ka buram jung ka kam an ha ka jila. The President, the Vice President, but the Assistant Secretary, lambat na but the Secretary jong ka District Council Court Bar Association. Kaya ka balaja kalong ba hakini giting diat si ladon lalap ba da court jong ka District Council Court lalap ko jing judge kalalap ba don ubrio bala persyang don kibrio bala persyang ban forge ka signature jong magistrate hadian ba kila alap ni kata ti kilale ka badan kam kila file ki member jong ka executive committee jong ka KGDC kila file ya ka ijahar FIR ya kita kibrio pat na hadian bala tokit dia kesat lalap ba kita kibrio ki ong ba kadon kaling bat ki cyber ru ki print ni ki kot na cyber we don't want to impa addition ni penting jong kita like ika ani kan le kita kepada kambaro ti hindre ka bang iwan hani ban ong kalong ba ni won ni ki briu ni ai ka warning ni ki briu ba la dah ki don kalong ka jinja kapakidan kam ni consult ki lawyer jadi ban one which ki lawyer ki de ban ki second party ni third party ki pada ki agent kemudian tay namar bon bha namar ni alap ken ba kitu ki one shani da ka bagi ong ba kitu ki briu ki bedok kemudian tay arap lem ni la arap ya ki bat hadian nang ta bare ma ki kala ki bon ki agent ki charge kala na ki briu ka bisa ka khambon banya ka bangiyo mangi ki bade ki advocate ken tenang ta kata ka di ko we bang ni ban wani briu nang ta sa we bade ya ki cyber rumo bangi pa banong kita ki common stop center kita ki cyber bagi check bu ki advertisement hang tu banong affidavit done here nang kadang sku ki advertising ki baong ba ki ba hab ka legal profession jungi ti ka legal profession jungi kam allow ni kam sha ini bangin advertise le dia bangin project ni dia ka nakata ka daw kalong illegal bangin le kum ta ti la ki le kum ta ka mot ki shim ni ka kam kum ki advocate ka bamot ba ki dan license so kalong illegal banlong ki lawyer ki pleader ki babiang ni haban le kulit ni haban yo ka license te kani ka mot ba ka warning na ka bata ki piu ba la ki don kam ki wan shakmat ni kundu pe ki lawyer na mala da ka ja ka nang ni hadien habot pede le nginum la ban yarap ko ni kita ni haban tik legal action bet na ni lap ko ni kita ki ban ja hadien habot ke
mo ka wan shakmat long bai tai kong ni ban correct ni ka birth certificate ka bala bakala wan shakmat da ka bai file ka we ka misapplication ha po sa council court ti hadin la file ka da misapplication ha sa council court onda ha bala pe ka ta ti ki i judge ong ba ni dan kam ya ka order ka bala pass men shwa tin la pe ka order ka bala pass men shwa kan salap hang ta ba ka signature kam dai ka jong ki nu ki magistrate ki badan ka ko kamu ala ba kila shoe forge ka signature onda ba kilala bala forge ka signature ki khot iti kong i bade petitioner i wan shakmat ban file ka application ki khot iti kong ba ki kali i thu ba i ken yong ba i le how ta ubrio uba ju pen le ki bds ki birds application ba ki death application kan ti dalal khot ta ubrio pada umde hiru advocate umde le person bom dan license bom dan i ti hadin nang ta ki sa shakmat ki sa file ka FIR kan dan mengibangin le alor ki ST maka katakan ka kam jungki bala ai ki bele ande ki bang problem mengi kalau be baki le ki kam jungki ki lawyer kan kata mo kum ki affidavit allow te ki le person men le nani ki dubli cyber kim dan hom le ki affidavit ni ki seal ni ki deed of declaration kita baru ki de ki kam jungki lawyer pat dan kam wat de ban tang lawyer de dan kam dan license alor kata ti lada ki le kata kalau illegal kan ni buat pensuan ni ki cyber rupa kim de kin ban le aku nila ada pihak keren beri kini bagi DC dan di DC lu lah ila take action halor kini bagi ila thok syek itu ki common stop center bagi dia ban stop no bagi dia ban bagi dia syuk ban lek ta bang ai badang don hadu bentar badang advertise kan ni witness dalam dia ni ya shum sheng ni mulai shalaban shalashu mia idon itu kan di bathong tu affidavit dan dia kapam long kan ke badai nama ni ka professional kam syati bagi advertise ni ila ada file FIR ka case kala ya chakman ti halor kata ti ni dega association ni kwa bangin so pass ni bangin ya ka work put ka court kan salia ka badai badai ka ti ni nakakam juga association ka bangwan chakmat ka lombe bangi ai ki brio ka ni kwa ki brio jumi bakin lek ki kini ki brio ki badai ki third party dan ki second party hindi ki man ki lawyer bangwan kran chakmat ada ki don kam ki legal ki campaign ki bagi desh pam ki bajan dat ni tak directly bang ilayu I kata ko order ro tamang imkwa ban disclose hangi nama imkwa ban bakan leak no ke mo kat baw pulit bat ka put ki dang le ti henre ngilap bet bakan ko order tingi ni ti ke nang ni chmat ko kami security ki bakam he ki kam ki bakam he yo le sikan la man long pade ka chinge ka bakram pen kala section ki ha ki misuse kadon ka section you know forgery ru kadon 420 jongka IPC 420 jongka meta te lawan ke business mo kat nu ka di section ngam dekan mau bha ba de tang ba according to IPC ka di 420 tu makam di bapun pengat mengi ka ki ben ngaki pule ki advocate identify ya ka affidavit borobor ka kom ka di ban ki advocate ki ba identify ki ba itu mod identification ki su tu ingat re mod ban itu ka jing itu ka dan kam na ki sekarang guna pa ni ki la ban ni affidavit ba no kam sai ki magistrate pio no pa ki yo la kalau kami ke ngawat lihat cyber so na side ne na side kom kan directly cyber dengan I bagi nak thok witness kata bangi witness ki kemat la jong bangi I bagi thok affidavit dan here tingim tu ki dan link ayu hang tu ki le hang tu phale te kum ta ten nak tu ka ja ayu nang ta ba de ti de kata ka bagi sha force ni kran hang ni ka klem de ka affidavit ka de ka court order bagi ka court order jong ka birth and death application ka bagi forge ka jinga kran ada finang ban bu Ahmad Jongi ban finong ngide na kabat ini bun pa ki bangi yarap ki bangi tip pakim don pisang sirap lu na makin awan kuat ni kong sohale sim don pisang nentai teng nang don napala jong ru ti hendre nga syam babun si ni kide ki tu ki brio ki basu ak le di ko bangi dei ki prida ki de ki agent ki ya ki brio satu ki ombe teng ka bangi kami da san spa ki chate ki charge san hajar kata kadai ka kilak hen ka bai lek ka bai wan ka jongki kumne kum tai ten re ka bala ting kalau palat pada ke ka bang kalau ki ai bad ni no ni ki ai no ka kerteng ka basni yang ni ki advocate kan khamat jong ki brio ting la pa bang ide mangi membership san hajaran kan ni bagi de ki tu pada ki bawan leng ba jong ki tu ki brio syat ni kan kum kini yang baru dijak dokumen
Long ki document nga bamut ban ong fi ki bangi day ki ben lek ni ki lawyer ki day ki tu ki kam jungi lawyer kum ki affidavit ki case ki miss case ki ti kam jungi lawyer ngan bala do we pat ban le namar miran kam ya license na kata Kani ka kambal tu ber kadai first time ne wadi nga try kani kam they shoot ta first time ni kam pat take action ni la su solve no kum tu ta ka pokut kala kut no ni la su hot ni la su kren la file ya ta ka ya ni is la su kut no ten reng ong ni so bangi di ban wan su mat ke ben snow wi ki pai ba ki jungi ru ba ki num le ke kum ta namar ba da ki le kum ta ka penja burom ke ni ka fraternity jungi ki advocate barok kai bat ma ki ru ki do no nama ha ka ka ba ki ni charge tan kan dia la su bon mo ki kan Mana affidavit